Kum no ban lai na ka samla ka bal apen kredit ipi la bon sien ku boleh perlong ni sengungu yo boleh na patah ni klimat ka ba uai sebun ni matangi keren lor ke benta ba wai perlo on ra ye jingkeli ha po ka apira wa sa ba ka na apira kumnungan le bangan lai na ka ni ka samla ka bangal ai lang ka kena thok kena skor bon subun ki jing krum kram ki jing bom ya smutu jumut henrei bat haban re ha por banga kan mau ye ki por ki bangai keren i bat ka ngasu ku menja umat so man ngusi semua pang donor henrei bor pat kini kan tay ngam ta kam ju ajing suk pi perlok menjua pila wara ye ki jingkeli ha po ka WhatsApp account junga ngala airu ipi ke juba ba pi keli nga hatulong ne em bang ngelang biang bat ka samla bal de biak klan ngong em kam bhai pi menjua pi ba ka di ka samla jum pi la elaj bat ka le se ka e pi mentapan hisin pi la elaj le se ka e pi ne pi ka hisin ba kala ka kerum kan ram ka kan thei kan wan phai biang pi kam long su ko ba bat ka bade namar bakat badang biang ka por kat badang biang ka por pi ka kan tat pi ka le kom bom senyo haba don sibun ki gai ki ba pha kali ka andai mentapat tang su ki tu ki gai borok ki badan ki bayalang bat ka kila i no ika kila phet no nang jim juga kawan kro ip kawan panma pi kawan lejan ip ngala ong pi wat le ngop ika bakan sawara sibun ki krum kanam ka jing de jumpi re pi tret pi le biang bat ka pi yalang biang bat ka ke pe ke ka bajam ta dei namar ba pi syak peniat ka pi syak manipulit ka pi long hapo ya ka pi long jamrngeu khmat juga kat ba ong maka pi nget kat ba ong maka pi le bet le si gede ka ba babriu le si pi yo barbor ban ya le i bet kan re kedi ka long ba bakala ka te manau ye ka jing long rang ba ye ka jing eman ye ka jing erang jong pi kum shin rang ka ik ba ja hapo ka bri nyu tra manta bun ki shin rang wat namar ba ki yo ik lok berspa ki yo ik lok ba babriu ki yo ik lok Kim don jeka balik sunu kilam no ki penjam rengiwi la de penjam rengiwi ki khon ki kti da ka ba ki syak peniat ha ka kan thei da ka ba ki syak nyon ben ha ka lok chuki kat ba ong ka lok chuki ki hap ka ngu ki hap le be kani ka long ka ba bakala ka ba penpo ka ba ijili khamat utrai blai ha khamat ki brio boro tapi mentah kat ba pidang yang langsam lah pi syak peniat pi syak nyon barbor ka balai ka pi ong nga ba mata ba ka kenok sniwi pi om dei namar ba pi dei u alpha dei namar ba pi ka i pi kum u khna lene u ta ubri u ba ka i hapo kala ban kren khor kala ban nyon ben kala ban kren ki kitin ki pen mong ki kitin ki ba pen kthang ai ka no jimpi balai ka long kom ni kani ka dei ka ba kini gede nakadau go jing tulot nakadau go jing bakala jong pi ba pimtre ban yang scam halade jin lada pila ngej jin lada pila lebe ya ka ikabanga ong ba habaga kan thai kam ka phet no na pi ka le bom sunyo pi pen e yelade pi ong e bi ngai je pi han re ba pim ai nga ka ju go jing nga kloi ban ino ai pi ba lada pile kum ta kan ka thai kan si ba kan so burom mi pi han re tang chuan jkro kan thai pi pila ngop biang seka de namar ne ka dau pi sa hajuhi menchua pilong be ta boy mentar pilong be ta boy ubaga kan thai pet po pi namar ta kadau la da pi kwa ban lat na gane ga jinge don kam tang ko galat ya ka walk away the power of walk away la da pi don ka bor ban no ka kan thai menchua wala da kamuram kam je pi kan sesngu thu ka jing erang jung pi de kum kita ki ja chirang ki ba ka kan thai ka sukwa ki chirang ki badon ka man rang ba ki ba yeng hala ka nong rim lajong wat lada pi kro makanai kan thai pi pendem makanai kan thai pi e kana kan no pi long umrau juga kan thai kan om nang ban e ban burom kum kita ki jat senrang ngej nga balai sibun ki jing pen sisa ki bangala ban wan ra ye pi handai ngim ra ban ra kan ga ban penjerong ye kan video pi ong nga pi yam pi susi em penek ye la de menta su e be kan kan thai keren be ka pet bi ngala ilang mat pila ka toni pon rai kamdon ga jing su jumut apeng junga pi let's say lada de banga ya thok bat piru kumni kan sa wan ra ya ga jing im junga kumni ya kulmar jumut su ya poi su ya mai su ya tim su tala kumni ngamlong briu ba la ban sha ikini bro ya bi no ala ka jong ga jing im kar kan ya na ka jong jing la pila ba lem ta kan e kan burom pi hendai kaban ka ma pi de ben le kalong ba pila ban ya be ha ka thong hadin na bu na pila yo da ga wei bat ka samla da ga wei pat pakka kan thai pin sa er ngiu pin sa e ka long pa ka long reng ba hiang sem hare mata te la da pi long pi ya ne si ya ne ba kan kan thai pin sa janjar menta pi ong nga ba pila doai sho boleh hendai boleh uklam juba pi balai ka long kupta boleh isya san bukan dai we ka ong no ba keti jong utrai kam long ka balengkot ka skor jung kam long ka bakulut ba umla ban asngau ha ba pi doai lem ni ka keti jung kam long ka balengkot ba kam la ban rap ya pi ha ba pi khot are de ka jing le be jing tam sneng ki pop jong pi ki ba penjingai no ya u napi kata kemut pi wala da pi doai kan asu boleh umla ban rap pi mentah namar boleh ka jing le be jung pi kala akhir sopo kan ni ka jing le men jung pi kala hap sa adu sopo trai
Mentah day menu balak panirap pi, ublay unirap pi, henry mata pihak panirap ru dah lah dia. Harkat kejing rap jong blay ban pener ngewi lah dia. Dah ka ba pi ong bet no em. Nya kan ikan thai ka balek men le me pi ka balek meng pi ka ba penjenjari pi. Wat ka wei kan thai ka ba pensuk ma ajing san pi bela tristom pulih kot ka pi pulih. Kena unu ka ma pi fokus ka ji un pi tristom yach kman. Pinsi yo ikun kiti ba biang bet ki ba er ngeu pi long pa ba sisa kot kum ka jing san dur ka jing sisa badan ha ka jing thak bukoi. Kulih cibun samla perlo bro samla apira pura na ka apira channel.